Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka bang supwa ban update na ka benta ka jingtip jong ki pain ba jong majala me kala jing menta tam kendiat por ngidang yo shu ya ka report ka bidai ban ka test ya kia kitu ki samla ki bawan pai na keleng-keleng jo ka India but menta ka total kelapoi khat kendai ngut ha ka ba armut kidang yo positif yang den rei ka basutnat kolong ba kini ki armut iwei de bawan na po Goa iwei pa de bawan nang the na po Maharashtra kini baro armut kladon pa menta po quarantine center but yaki muslim shu isa ship yaki siapo corona center kabade hapo civil hospital menta kamit isa ship no yaki markidon hapo ka institutional quarantine center kawai ka bang akwa ban ai ka kubuar ya na kamta ki pa joke jela belum ba kimdei ban shifting kimdei ban smith ka ka bangilale na ka sarkar kolong ba ngim ailat ya kini ki kun samla ki bawan pai ba kimdon ka public contact dan epikindon ke jingya chang ke jingya tengku ke jing kendu bat ki bayi ba sem jongki hadu bagi dayo ya ka report lada kalong negatif ngin sapha ya ki seki locality nak menta bikin le ya ka karantin ki jongki ha ki snong ki thau la ne ki yeng ki jongki tiang rei ki to bat ki bayi positif ira ya ki siapo ka hospital ka bang lebu kar pangan te ya po civil tenang ta ka ba aru ka bang akwa ban ong ba ka mekanisme na kalian ko sarkar nadu ka basdam hadin bang ilayayat lembaya kata kejingwan nengkom jogi kun samla jogi napo sinai hakaba mentaya ka test na kalian ka sarkar ka bang ilayrai tolong ba menta klaim da yo ya ka report jom ka RT-PCR nginam pelat yaki bagi lepai syaki locality syaki local quarantine lani syaki home quarantine joki te nakar kadau ka bang akwa ban ong kolong ba ngisnga namar ba kani ka community transmission kamdon hadu mentakas ni ban ong ba ngiyambit na ki pai ba lani na kayeng kasem ka badon haki snong ki ba per jo ka jela mera kum ta na snoban ai ka ni kubor ya ki pai ba jo ka jela ka jungi ba ngimdei ban rit sim den rei ha ka jo ko por ngin kan mau ban fikir ladi kenang ba ngila ban like na ka jingbit jong une u knyang jingpang ya kayeng kasem badru ya ka snong ka thau barok we kini pro angut ide na po is kasils enta ka babot ngila poi khat khandai ngut bat ka total hapo mekala hadu menta kasni ka bangiyo ikini ki angut su kalong live hulai teli live hulai ngut iwei la klat khat lai ngut ke la klai nang ta khat khandai ngut kide aktif case hadu ba khalina de la kun nuru iya ka spesi ngila biak na kamta ka corona nekrim ngila ban penunkam na ta ka ba ketika mau pi ka ba ka civil jomi ka balai pedek beskutunat kolong ba da ka burom ya ka management joka veterinary hospital kir kilong ready na kaliang joka veterinary hospital lada don kam kum ban pelong kum ka corona hospital